Kibahying hasam jo uba Carlos Tron uba tepat ba kum ujak Tron nakasnong Omar Ribhoy district ula ja naduk ka khatway tarik ujeliu jo uni usnam 2000 mentah kasngi shipau tarik nailur kilalit ban shimti no yakamet jong utei urang ba hadin baki pulit ka umsting police station henin kasngi khandai tarik nailur kilalit ban tam yakaway kamet yap palasa pang kashenrong nakaway ka klau ka badon hajan ka 6 battalion Umran yang bernai Ribhoy district. Ketai ke jinglit shimti ki bahayeng hasam ya ka merjong uba Carlos Tron kadai hadin ban nakaliang ki pulit ka umsning police station kila suba bakala bandai jong utei urang ba. Ban nakaliang ki pulit marmar kila pentip ki bahayeng jong utei urang ba bakin wan mi ha umsning police station. Hakabaman takasngi shipau tarik nailur nakaliang ki bahayeng Marayo jing tip na kipulit ka umsning kilawan mi sa umsning police station bat lengba ka SIM card mobile phone margijan pong jong tei urang ba kibahyeng kila pensisha baka tei kamet kabarasa satang kasenrong kade jong ubriu jong kihi kumban syupen kan mau utei urang ba ubalatip kerteng kumuba Carlos Tron baju khot uba Jack Tron nakasnong Omar Ribhoy district ulaja nadu ka khatway tarik jeliu jong ni usnam ha umran parkatay ka jingja jong utei urang ba kade hadin ba utei urang ba udang wan pai na law mali shalong harengkat barkakiao jong u lambat langut ki paralok ban lit pai sasnong Omar barhabapoi hasurok pa umran utei urang ba ulahyar da ka jingtmu ban lit shabar hendrai nadu kate ka sngi uklaman pai yeng shu tat hadu henin ka sngi kendai tarik nailur bagi pulit kilayo bantam ya kamet kabalasa setang kishenrong sudah uba Andres Tron kumubahayeng habakran syagilat patai kubor ulaya thu bahadin balayo lumbi kijing tip na kipulit kilalap ba kamsyamla don kanu kajing tharai snew bandon balle snew yo te urang ba batla suba ba ubreu jongki ulayap na kajing tngan ne na kanu kajing pang bat kila shemtino e kashenrong jong ute urang ba panra no sasnong ban yo ban pendap katkum karukom tolong ba ka jongki ke sosial media habun kong ngaso ban aingu ya ublei ubala penio habede bat kaneka jingja jongpur jungi ubajak tron ba ngilayo ngalap ya kamet ke jungu hang te hapo ka klau jong ka tik batalan kemudian hapo hang ne hapo rem yang bernai tingi skem ba diga plan ka di peniak jong play wana jrong tingi chenya ba tingi sung wana aingu yu neng ba kaneka si ke ba ngi wan hang ne po police station umsning ba nakaliang jong tu police kila pentip changi di bahaying ba kila yo bentam ya kamet ka bala klat hang te hapo klau ba habede ba kaneka bentang so ba nadu ke basdang ke balaja yang dia pur jungi tip sya barok ki paradok parasnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamri bhoi ka jungi te kumta ka ne ka por habede ka ne ka benta ka bangi layo bediang ya ka ne ka met ka jungi sobha ban pentip lang tam ya ki bahai hasem ki kur ki jaj ki jungi ba menta nadu menin ka kena tarik nyalayo ban bediang ya ka ne bentam ya ka ne ka met ka jungu ban menta ka sing nyala wan sim lang ba ka ne ka police station umsning bangi la chimti ya kamet ka jungu bat hawaide ka jing yap ka jungu ngi kamet jungu kam blong kam itu dur su ndai ka don stang sing ndai ka ba ka sabut ka bangi tip badiu pur jungi dei leng ba ka mawai bat ka sim card ka jungu ngi la test bat hawaide bat ka jing wat jing tip ka ba nakaliang ka police umsning ba kilek tam yo ne bru ban penisha ba udei bajak tron leng ba kan mobile te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila examine yu la hangta ngila yo ya ka proof te nakaliang jungi bahayeng so ban habede wani ka jing yo tam ka jungi ngi nam kwa shu ban ya chano chano ki banta namar bangi susu chai bade ka jing khat yu gade ka jing yap ka ba katum ka jimudur ka ba lab ki doktor ki ba pek nakaliang ka tranat forensik ba gade ka jing yap ka ba lese wow yap ha kajing yo pang lane kajing ngan ka jungu de gata ka benta kamdon kano ka ba i ga sanpat na kaliang ki pulis nang ta bahing kum ji jong ki bahing kajing yap ju ba dang kamdon kano ka bangi tharai sneu subas sneu da ka ba sha dusmon ki ru de de yang ba ka de ka kajing yap khan kata ka de ka ba ni yo ya ka sebut ka ba biang yang ba ka ne kajing khat ka ju pulai ki ba te ha ba de ba ka ne ka jing khat
ke jong ukur ke jongi ngaso hak ba nengkong ngaso banai ke jing kublai na du rang ba snong jong snong mar bala simkhia na du sedang nang ta ki lok snong ki lok thau ki bala simkhia habe di makam hoj hari tu ki benai ke ba ngi layawat stom na kaliang ke snong umar nang ta na kaliang jongi kum kakur ngi klemlap henrai kila peni sisa ta ka jing ya trem mon subha ka jongki ta ka mensim yarap ka jongki kum ki para nak snong snong thau wala dang klemyo ya ka met jungo hot kopor henrai ngaso ba na kaliang jonga kum bahing banai kublai orang ba snong ketri snong ki khot kum ti snong bat ki pai ba nang snong jonga snong mar ki bala simkhia ya ni benta bat kebar ngaso banai ka jing kublai na kaliang ka polis departemen ka bala simkhia na du ka ba ngirabu ya kaya fayar de na kaliang ka jongki ki klem chong khaj kila yai bodin na ka por chakapor bat menta ka si kana ka hendak expo tarik banai September ngila yo ya ka jing tip na kaliang ki ba ki la pentip sing baying ba ki la yo tam ya kani ka met dengan so ban ai ka jing kublai korpang na kaliang o polis in charge jong kani ka polis muslim ba ila simkhia ya kani ka banta bat ngaso ro ban ai ka jing kublai ya u saudar urang ba snong jong ka snong umran yang bernai ba la ya sim bentalang ban ya pentip ban simkhia habede ban ka jinyo tam ya kamet namar bakade ka jinyo tam hapo ka area snong ka jungi tenang kaliang jongi kum ki baying aso ban ka jing kublai ya orang ba jong kani ka snong yang bernai bat kumju ya gitu kena ki ba lek thot ding yap ban lap ya gitu ka met ka jungi baladam klemlap ini kena tengah tharai kadang sa ha jing dum hangi ki baying lane na kaliang ki pulis ka sim stom ya ki bakin tip yang iskem badai lemba jong kini kena ban sayo ya ki tip ka ba syai na kaliang jungi dengan so ban ai kublai ya ki ba ublai udang ai ki kemet ka pokok wakia ba indang don kana ka mensim ban habalap ya kana ka bunta de ban pentip sya ki bor ka ain lan ki bor snong kenang ba kanam long ka jing sa umdum ha ki badai ban yo ya ka jing tip dengan so ro ba ka jing kublai nang ta ki kingikur ka jungi wala da ubreu jungi wala klat rai nadu basdang ki lai simkhia te ngim da klem da jar kateng ngaso ban ka jing kublai ya ki kingikur jungi kiba don ha ka snong mar nang ta ki ba sabar jong snong mar ki lai simkhia lang ya kani banta habai de bani ka jing ja ka jungu te na kaliang junga tang ini kentin kublai sibun